15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA hakakat artare gujen leo arja arpun riu kalapen long yak jingalang ban yemir jingmut halor ki jing ki bagi try bat ki nongnya truck ki hapan mat hagi babun ki bentan nor ki we pat ki mat ki bakongsan yakane ki jingalang lapen long ha Hollywood Hall Lightcore hakabala wan ban yesem bentalang dagi noy lam bat ki khot na keleng ki district Habakran sekilat pathai kubor na kaliang uba wan shan nong tudu unong aitin ulaong bana kaliang kinong nya trok kilapen ngau ya kijing namar kijing bom don ki jaka penyang kali ki bakin yo ban song ja that na kabakado bakadai ka kamram jong NHIDCL ban shna yaki kat kum ka DPR ulaong ru bana kaliang ka association kan lek penyakendu yaki bor penyaj balada kim ngap kin mi surok halor kane Bat kamaar kabangis nyo melung bat kabangis nyo jen sio ktang ban yo snyo menne ka jing pat snyo jong ki driver truck ki jongi ba ha ka jing bomdon kata ka jaka penyeng kali namar pila yo I kat kum ka Supreme Court order ka balami bangim la syu ban penyeng ye ki kali harus surok te na kata ka daw ki driver menne ki la pen snyo ki try kali ki la pen snyo hangi ya kata ka jing te mending ngilai thir ngilai seni bha bat ngilai syong perkhat bat kumnu ngilai namar pitip ladang ikit ya kamar nadu is jaintia lani nadu silchar ban lejan luchadu guati kamut ladang ngim yo ban penying kali casurok kamut kalong jingjar te andangi page pat ya ka DPR jong kini ki NHIDCL ngilap ba haman kini ki surok haman ka kita ki kilometer ki jongki ki bangam datir tan hado kanu kilometer ke baki bu tekan don be kataka ke baki ong ke jaka pak kali ban pen shong res ya ki driver ki jongi te kata ke de ke artli ki issue ki ba mene ngila ya keren ba bat ngila ya thir ba ya ke hoi ngi ya kata klempep ngin lek ban ya kendu bat ki tang ba ya ka tering ngimpat fit ngimpat bu ya tarik ingin suffix ya katarik but ingin sali kendu ya kata NHIDCL namar haka DPR ke jongkiru kaladon kata te kamut lada kim shnapat kamut ngimban se ban mi na chusurok kain namar ba haba ka NHIDCL ka shna ya kata DPR kala shna nado ki toolkit hado gitu ki jaka penyeng kali but lada hado kini ki phone POE Henry hadu mentang yo iba wat kitu ki phone ki bakibu sorok ro ki trekam chu emergency phone ki ong itu tegamut kata ka jaka parking ro kampan don hadu mentang tegamut kalong jing bah yangi Uba wanchwa ulang ru baka association kala shem ya karai ban ai gijing kersan yaki kan hon seng bahalang gi bala mi shekmat ban kan rai yaki trok ki bawan na sabar jella shaki thain war jaintia ki bala lap bakim don yaki kot ki sla ki babiang Ulapen tep bana kaliang ka association ru kan selai ban IT daga jingtho shaka KHADC bat JHADC shu ulang ru bar hado menta ki yo ban ketmar nakikar khana pen mi siman tang kumba ar pusan trok ai kumbala pen bet daga sarkar kata saupoteli bat kumta ulapen tep bakin sekran halor kani kamat kani ke general meeting ke bangi long menta kasngi halong ke halor ke report ke bangi hapan shim na baro ki unit ki jongi na ki district baper temene ngi sokmen banong ba baro ki district ki bala ki unit ki layawan lang mene bat kila ai la ke jong ke report ke jongki ke jing ke jongki ke baki kendu bat ke ke jing shitom alanti sengkeng ke bi kendu tengila ya keren ban ngila ya tai hapo ke general meeting mene ngila ya keren shibun ban ngila penbej don ki bangila ban penbej don ki badangsa bat khamtam ha jing jongki malik truk bat ki driver truk te ke banangkong hi na kwa ban ong kumne ki kwa ban pentip chapi namba kilat ki pathai kubor bangila shim ya karai mene ha ke jing dei bat katu ke jing ha ke chpeu tarik ha ke jing lek visit lene ke inspection jong ki KSU bat F ke JGP bat WJSU ke WJSU kal ai da ke jingcho chaka discouncil te ngiru mene ngilai rai da ke we ki jumut ban lek ai jikershan ya kini ki seng bahalang ki balalek ban ya keren
bat kitu kikali kebawan nabar sa kata tain dau ki bat majai tangiru mene ngila yasim ya kata borba ba ngi kersyan yaki bat ngin support yaki laki don kam ngi hanung benta bat nakaliang ke jongiru ke MC toda ngila rai man lebu yak jingtho chadu ka JHADC bat chadu ka KHADC bat ke banangkong hi ngin sa pek ya ka KHADC hadin kata ngin sa hirno cha JHADC kata kadai ke banangkong to phila ban batai habede bhikan spang ti trok habede ti thain do ki bat thain jai phila ban batai khamsa khniat ki trok bale yu ki ni trok ki wan bat ki trok jong na oi aga jingde bat ki trok ki bale cha daw ki bat majai man hangne gila yo bani thir kalong kumne pi man kani ba hadin balami ka to code order man pensangya ya kini kali ki bomdon code bomdon dokumen sai te hoy ka don ka jing sim jong ni ki briu jongi ki sim ya ki ne ki kali nabar te don ki sim ya ni kali nabar ban pendon kam cipor kamut citi wartio andre kini ki kali pat ila long try no kenyang ni te kila long try no te nak ta ka daw kamut ngingi la da pa ya ke city Cepo ka de JCDC so ban pe ya kini non tribal license te ka KSU ka lapha ka FKJGP ka lapha bat ka WJSU ka lapha ya ta city so EM pe ya ka trade license ban bishar haji de bat kini ban gila yo iro ba ha ka to ka pratrik ka JCDC ka la sedang man sim ya ta action ba ka la sedang man check ya ka ita ki trade license bat ha ka jinge de bat sejantia oi sejantia ngi yo i na kapor ba ka jinge kren kala mi bat kala je kala ya kutru opo ka sekretariat ha ka tu kapor ka ba ila da bi ki opo mor keneng ba ngin yo asau kali ka chisngi andre hadu mentaru ngim bat yo ya kata asau ting the highest ki yo adu laipau ting ka highest kata adu laipau andre ka minimum hi ngiyo hadu tang ardosan te kata ngiro ngidang ya perkhat mene bat ngila ya sim hiro ya karai ba ngin sale ya kendu ya kita ki company semen kumbala apa ya government namar nado to ko poro kala ong la daga don ke ka jingbom sio to jingbut ka bah pini kendu parama piswa pini penvei ta kata ka de ka wena liang Jaintia Hills ka ba ki kendu hadu menta te hachi de bat ki na west na eastern west na south west kamot kilai ai la ka jong report ba kisngeu bit seo biangi kam don ka problem andai hoi south west ni don kendiat namar ba kalong slap te kadon ka problem hapo south west ya kata ngin parla ban sol ngin sa rai pada ha next meeting dan ngin sa kren para mengi hapo ka ying ta itahi image iba ngi kren mene te plus nang ta ka don ro ka jing pensngeu na ka chairman dung jongi ba ha ka artrik ubnai benriu arpenriu kan don ka jing pen khamti dene ban form ya kata ka all Meghalaya commercial union bangin ya leilang ban participate ha kata ka singi te nagaliang jongi itahi ngi ba ngilong meeting mene but ngim don shu ya ki Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya